Usim ke hima nongklau kila hiar thma kansan ya ka kut baskem jong David Scott ha hangtai ha nongklau but ha kata ko por way urangba sipai Lieutenant Bedingfield but kumba sanpau hadu hundru pongot ki sipai jong ka company kila kelanya Hashem nangta ka step ke board way pat Lieutenant Bolton, but sibuan kiwaipat kisipai jong kasorkar pareng kerapasang ban pet yap yalade Sepang Assam handrei ki klawai jong kahimanong klaw kilabe yaki lalam bat penyam yaki halanti handrei kini kajing penyam kajong ki klawai kamdei satia kajing penyap pathar kadai kajing akun napdeng para bayaking atiar kata ki klawai jong kahimanong klaw persha yaki sipai jong David Scott bajong ke company kiladon ki Asamis kinong Asam wan berlati surok hanong klaw bar kini ki Jakarta terter kita kira im nomor ba ki klawai jong kahimanong klaw kim sim penyam setia yaki riu loi hakata kapor handrai persya bet kembang lawang mentan para bayaking atiar kata kalong ke history handrai nakini ke history lami lightly ki khana shutau lani ki fictitious stories kawai kebang akwa ya keban keden lengkot hangni kedai ka khana Sepang ka Ksan Siem kakana Sepang kakemi jong Utirot Singh kalami kakana kabong ba hadin rupos na me kalami kakana balatho do John Roberts kabedai berkata kajing wan kiu ki pareng hari kasih ya kakot kajong ulatho baru lawang menmiet shwa banjia kasngi baki yakut ban yaletma kami Utirot Singh namar baka iye yau iskat sahab bal bakam snobha ba baun jam kala pha khot yo bat kala subuit baun petno na nongklau syasora lasai dang step hangap rei kadau kam sem layato kani ka jing tho ka jong David Scott kaba ulashu tho ya kabaliatu pateng la pateng lakumbah nru pausnem kamlong setia ka history kadai ka khana shutau nrei ki parri bat ki khon unyo trap nado kata kapor bon ki balayangan ya kani ka khana hana ba lasubon ya Utirot Singh ban ya yau David Scott bon petno nang ni na nongklau daga Ksan Siem kakemi jong Utirot Singh an pensisha la kini ki long nem ki jingetu ki basyong nia ki long nem ki jingetu ki bangila yakaban ngej bat bansim bakilong ki jingsisha jong ka history ngidon kam yakaban keli mano bale thu yakni ka khana kamdei setia ka khana ka jong ka Ksan Siem lani ka khana ka jong Utirot Singh lani jong ki khasia ka takapor handai ka dei ka khana shuthau ka bala tho na kata ka bakiong ka colonial perspective